Ka jingsheptieng yo bakanja ka jingbuhai shnong ki briew nari Bangladesh ka Jylla Meghalaya bat ka North East hi baroh Kawei namar ka jingmih ka thma kampo yeng hapoh Katei kari. Ka Khasi Students Union kala pyntip pakan long Kaba Iai Peitngor ha ka rung kami ki briew nari Bangladesh khamtam ha ki thaiñ Bordar Area. Haba pyntip syikilat phatai Khubor Presiden jong ka seng Samla Lambokstar Marngar ula pyntip baka seng kala betha sya baroh kisnat treikam ban Peitngor bha halor Katei kaman. Ula pyntip ruba dang shen ka seng rengkat ka neso kila penpoy ka sithi sya menteri rang mat.U jong kari Narendra Modi bat sya menteri ketenat kampo yeng jong kari Amit Shah bakim dei satya ban ai jakari yaki petwir nari Bangladesh ha ka thaiñ North East baroh Kawei. La ban penken mau baka jingya kan at hari Bangladesh kadai nakadaw ka jingya ki Samla pule jong Katei kari bandawa na ka sorkar halor ka bha thungkam banum dei ban ai ka lai 4% chiki khun ki kiti jong ki sipai ki ba laya le lat luit kumbalakam na ka sorkar. Shu na Katei ka jingja ka menteri rang mat.U jong ka Bangladesh ka Sheikh Hasina kala ino ya ka jinglong menteri na Katei ka jingya kan at bat pedre syakiwei pat kiri. Jing salai kani kam kaba gila keren nadu dari pos nem yang sarkar ban dibendon itu kian mekanisme mentah sendet kawan jia kani ka thma pohing lam ong po dari Bangladesh kejeng yap briew la cerkai bat khamtam mulai ka sedang nak isu jong ki Samla kini tak ka bha tong kap na kaliang jong ka seng Jinglong Jingman Peitngor la ai ka jeng tha jeng hukum sabaroh kisna terkam khamtam itu khaput Jinglong Peitngor na kaliang yulam juga isu bercentil listrik dan gelik ben hias thaiñ daupi tempat ter ban keduk yulam shnong lam thap mengen ai ka keti kamon keti kadiang ti Jinglong Iai Peitngor kisiban ka ikban jia isban long bat amtang kata na kaliang kaneso baka ki isu kedon lang restri jongka lapan her ka sithi jongka sa menteri rang mat.U jong kari India bat kumju menteri kampo yeng bakim dei ban ai kanu ka cakari ya kita petwer ang thi po ri Bangladesh ngi po kanu isi baroh Kawei kanam kot tangkata na kaliang ko seng miet ba sngi dik sibon ban in sayai long kita kinong pejbenia haman kisnong haman kitau ba nginem ailat kita ki petwer ken perlongpat jaga beri nyutrap kum ka cakari tingan juki pakai pet ang thi po ri Bangladesh